Kapri survive baro di perlu kepecor. Pat ngai ku beliru IP baro di subscriber. Di bela juga sharingan nak por singapore. To beli undang kerku kedua IP pekinang yok kemen upat ke koi ke kia. Ki jing keno bat ki jing kento bat ki jing kwa pentok bria ya kaseng WPP daki kato ka nengut ki riushum kebung ki pakwa ban pentok bria ya kaseng voice of people party ngi yo i kat barang mi ki por bat kat barang mi ki sngi kinang bun bat kinang jelai kita ki riushum kebung ki pakwa ban pentok bria ya kaseng voice of people party lang ba ki jing tho ban that po ki social media namar baki yo i bagi pai ba nong chong chong jeng jelahi barok gawai kinang ai ke jing kershan bat ke jing shania ya kaseng voice of people party kaseng ke barang syumi thamai hapok ke ni ke jela ha ke ju ko poru namar baki yo i ba kinong rim jong kaseng voice of people party ki scam bat na kaliang jong ke party ka yang scam ha kata kanong rim ke bagala kular ha ke por election bat kan pen urlong ru bat kalai election tom ru pan pen urlong ya kata ke jing kular ya pai ba ha ke por election na kata ka daw ki bun ki shim gabu ki pakwa pantat ya kaseng voice of people party bat pan thop ria nang ba ki pai ba nong chong chong jong chala hi barok gawai kin om kershan bat kin om support show ya kan kaseng hakawai ki jing thok bang ila ban saki hakabala post support ki social media hakabala tharo ya ki mla jong kaseng voice of people party takaba roi lan ya ki lai ngut ki mla jong kaseng voice of people party hakane ka dur ka bagi ya shun dur lang bat ki wai pat ki mla bat la tho atra jong ne ka dur dak ki kentin ki bakan tho ya kaseng voice of people party kumne lap ki khasi hadalhi halot ka jing arsap jong ki mla jong kaseng voice of people party hakaba assembly ki persyapan kren hindi kat bah ka jing le jong ki shadalhi pat hato ki kren dak khasi mo kajing makal ap babun ki khasi ki syai alam bakla ha giri WhatsApp bakam baki e jigari kum gejat beriu hato pipidia mo nya kum gini giri WhatsApp bat kami lade baki e jigari kat ba ka kampat kalong tangban mentoi lade simet bat ngakan turko ye ki kon khasi baki ne ki MLA WPP ki long ki ba WhatsApp bat kapan insya hang ne baki le delhi nak mentai simet om dai nak mentai gejat beriu handrai nak mentai lade kane kadai tang kejing kan tho bat kejing kwa pen tho bria na ki riu sim kabu ya kaseng voice of people party ban pendu jing shenia bat jing kershan na ki pat ba ki pala ai ba a kejing kershan bat kejing shenia menta shi kaseng voice of people party bat ki pala phai khmat ru menta shi kaseng voice of people party